khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U MLA jong ka Mawlai Constituency, u Bah Prasasti Sawkmie, ha ka 14 tarik u Risaw 2022, u la plie paidbah ïa ka kamra klas jong ka Grace Care Academy Secondary School, kaba don ha ka shnong Mawlai Nongkwar, ïa kaba la mang pisa na ka MLA scheme kaba kot 9 lak tyngka. Ha ka jingplie ïa kane ka kamra klas la sakhi lang da ki nonghikai bad ki khynnah skul, u Pastor P.R. Diengdoh, u Rangbah Dong u Bah K. Sohtun bad u Secretary jong ka Seng Samla u Bah M.R. Jarain, uba la mihkhmat ïa ka shnong Nongkwar. To kum kata ka jingplie ïa kane ka kamra skul ngin hap ïa dibon. Na ka jaka ka bym poi pyrkhat. Ym shym don mano mano ruh, hynrei para ma ki hi ki nonghikai ki la ïalum lang ha kawei ka ïing ka jong ki trai jong kane ka jaka. Bad nga nud ban ong balei la ai kyrteng ïa kane ka skul da ka Grace Care Academy. Ka daw ka dei ba phin dup tip khyndiat ïa ka jingsdang jong kane ka skul. Ka dei ka miracle kaba nga lah ngan ong ym don ktien, ym don thylliej ban pyrkhat. Namar hadien ba ki ïalum lang tang khyndiat ngut ki kynthei suda, ki nonghikai. Ngam tip ha kano ka rukom ba ki phone ïa nga ruh ban ïadon lang. Te nga la wan ha kata ka sngi bad nga poi ha ka jaka kaba nga long shock ba ki plan ban pynïeng kane ka skul, ym pat don kane ka skul, ym pat don kane ka jingtei, ym pat don ïa, ngam tip ruh ïa kane ka jaka. Te nga ai khublei kyrpang ruh, lehse im don shuh hangne da kaba burom ïa i kmie jong i Miss Manio. Iba don ka mynsiem haduh ba nga ruh nga long phylla ha katu ka por. Ba hadien ba ngi ïakren, i long la kloi ban ai ïa kane ka jaka na ka bynta ban pynïeng ïa kane ka skul. Bad khnang ban ym slem ha kane ka por, nga shu kwah ba ngan ong ïa phi shi kyntien. La sdang ïa kane ka skul na ka jaka ka bym don ei ei. Bad ngim lah ban mutdur tang hapdeng ar snem ki lah ban pynpoi ïa kane ka skul shaduh sha ka klas 10. Bad mynta ka la dei ka secondary. Bad ngi sngew burom, ngi sngewnguh ïa U Blei uba pynlong ïa kane ka skul ba kan poi haduh katne. Ka la pynmih ïa ki khynnah kiba bun na kane ka skul kumba 16 snem mynta. Bad nga shu kwah ba ngan ong ïa phi shi kyntien shuwa ïa kaba ngan pynlong ïa ka jingduwai kaba kyrpang na ka bynta ka jingplie ïa kane ka skul. Ngi sngewnguh ïa U Blei ba ngi ïoh ïa u MLA uba la ïadon bynta bad kane ka skul naduh ba sdang, uba la ïarap ïa ka ban pynlong ïa kane ka skul ha ki liang kiba bun. Ngi sngew burom ïa kata na ka bynta jong phi ba process da kaba burom nga kren. Ba phi long la kloi ïa ka ban peit lem ïa kane ka skul ha kaba ki khynnah skul kiba wan hangne khamtam lei lei ha ka morning class, kiba dei na ka ïing kaba long underprivileged, ki wan na ka ïing kaba don hapdeng ka jaka kaba kim lah satia. Hynrei da ka jingïarap jong phi ngi la lah ban pynlong ïa kane ka skul kumne kumba ka long. Bad ka la pynlong ïa kine ki khynnah kiba don hapdeng ka jaka kaba eh, ki wan na ka ïing kaba shitom, ban pynlong ïa kane ka skul kumba ka long mynta. Te phi ïohi mynta ngi ïeng hangne ruh ïa kane ka jingtei biang sa shisien la ïarap na ka liang jong i hi. Bad ngi da ngeit ba kane ka skul kan nang lah ban nang roi na ka por sha ka por. Bad ngi duwai ba U Blei un nang don ryngkat bad phi ba process, ba phi nang ïoh ka met kaba koit kaba khiah, bad ba phi nang don ka ïing ka sem kaba kmen kaba suk. Bad khamtam eh ba U Blei un nang ai phi ka jinglah ba phin nang lah ban synshar, ban pynïaid, ban contribute shibun ha kane ka constituency wat bad ka state hi baroh kawei. May we always be to you what God would have to be, a family always there, to be strong and to lead on. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love and may we always be to you what God would have to be, a family always there, to be strong and to lead on. May we learn to love each other more with each new day. The words of love keep on our lips in everything we say. May the Spirit fill our hearts and teach us how to pray, that we might be a family. Nga ai khublei kaba kyrpang eh ngan leit sha i MLA jong ngi ba don burom Bah P T Sawkmie ïa ka jingtrei shitom ka jong i. I long sha uta u briew uba trei shitom haduh katta katta, ngi i ha kine ki saw snem tam naduh ba i la jop ïa kane ka election ha u 2018. La trei shitom miet bad la sngi ban wad ïa ki jingïarap na mynta ban ai ban ïoh sha ki shnong bapher bapher, sha ki paid nongshong shnong jong kane ka constituency Mawlai hi baroh kawei. Ka jingtrei shitom ka jong i sha ka la kren briew bad phi hi baroh hi ki nongshong shnong jong kane ka shnong Nongkwai phi la sakhi la ki jong ki khmat bad ka ri hi baroh kawei ka sakhi ïa ka jingtrei shitom jong i MLA jong ngi Bah P T Sawkmie. Te U Blei hi nang don ryngkat ba i dang ai i ka met kaba shait kaba khih krat ba i dang lah ban trei kham bha shuh shuh nangne shakhmat na mynta ki jingdonkam jong ki shnong ki thaw bad jong ki paid nongshong shnong hi jong ka Mawlai bad jong ka ri hi baroh kawei. Ka jingnoh synñiang ka jong i MLA ha kane ka skul ka long shisha kaba la bun haduh katta katta ba ngim lah shuh ban ai da ka jingkhublei da ka ktien, ngim don shuh ki kyntien ban ong ïa phi Bah kumno ngin ai khublei ïa phi na ka liang jong ka skul bad na liang jong ka shnong ruh kumjuh ba phi la ïarap shisha ïa kane ka skul na mynta ki khun khynnah jong ngi bad ki samla ba kin ïoh ïa ka jingnang jingstad na kane ka skul. Phi la ai ïa katei ka lynti na tei na gate na ka por ba mynshuwa, kine ki footpath, ki bun ki jingnoh synñiang phi la ai ba repair kine ki skul ha ki snem kiba la leit noh, la bun ki jing repair, ba la repair kine ki skul. Bad mynta shi syndon lei phi la ai syndon na kane ka building kaba thymmai kaba ngi i hangne la don u maw ba shongdor haduh 9 lak na ka skim ka jong phi phi la ai ïa kane ka skul. Ka long shisha ka jingnoh synñiang ka jong phi kaba khraw na mynta kane ka skul. Bad nga ngeit skhem ruh ba ki nonghikai bad khamtam lei i headmistress iba pynïaid ïa kane ka skul kin ai shisha kata ka jingshakri kaba bha bha tam na mynta ki khep barit jong ngi kiba don ha kane ka skul. Ha kane ka shnong ka jong ngi ka long shisha kaba la bun ba la ai ki development kiba pher bapher. La ka long ha ki lynti ki syngkien, ki nala, ki footpath, ki surok. Khamtam lei katu kaba don ha Block 13 ruh la ai katu ka lynti kaban mih na, ba kan cross nangne na National Highway ban mih shatei shapoh utu lum swer ba ki ong. Utu lei dei ka project kaba heh bha hangne hapoh Mawlai Nongkwar kaba la kot haduh 22 lak. Mynta ka estimate mynta ban pynlut ïa katu bad la jan dep katu ka jingtrei bad ha une u bnai ba mynta hi ngin ïoh ban plie noh sha katu ka jingsurok hangtu ba ki nongshong shnong jong katu ka thaiñ kin ïoh ban ïaid ban ïeng. Hynrei ka la long shisha ka jingkyrkhu kaba khraw na mynta ito ki briew kiba shong sha utu u lum baroh shi katta kim don ka lynti ban ïaid, ki la shu ïaid lyngba na ka jaka jong kiwei pat ki briew kiba la ai sngewbha ban shu ïaid shipor kaba pat dep katu ka lynti. Te nga ai khublei Bah ïa phi ka jingkhublei kaba kyrpang eh na kata ka jingleh bha ka jong phi ïa ka shnong Nongkwar ka jong ngi ba bun bah ki skim phi la theh ha kane ka shnong ka jong ngi kiba ngim lah shuh ban ïew naduh ka por phi dang jop haduh kane ka khyllipmat kaba jong mynta ruh phi la ai ki skim bad ki dang don shuh shuh ki skim ba phi nang ai ha une u bnai ban wan mynta. Na mynta ka shnong ka jong ngi ki don sa ar lai tylli ki lynti ïaid kali iba iba i la sanction na mynta kane ka shnong Nongkwar. Khublei shibun Bah ïa ki jingsbun ki jong phi, ki jingkloi ki jong phi ban ïarap ïa ka shnong ka jong ngi bad kumjuh ruh ngi i ïa kiwei kiwei ki shnong kiba don ha kane ka constituency ka jong ngi hi ka Mawlai baroh kawei. Kaei kaba u MLA u la theh kyrhai kane ka, ïa ka jingkyrkhu ïa kane ka skul naduh ba sdang kane ka skul hooid. Nga ruh nga don hi ka jingtip ba ki shem jingeh sha wat ka liang, wat teng teng ka liang jong ka tulop jong ka nonghikai ruh ka don ki jingeh kiba ki ïakynduh, hynrei ki phai khmat jong u MLA ba ki ïoh shibun ki jingkyrkhu. Kumjuh ruh naduh ba sdang ïa kane ka skul hi, shibun ki kiba ki, kum ka skul ki shem ki jingeh. Te nga ruh nga tip hi kata. Te tangba long kiba ki leit ki kumjuh wan phai thylli. Katba ki kyrpad ki na u MLA, um ju pynleit thylli ïa ki, ai ki kiba ki lah ban ïeng la ka jong ki kjat kum ka skul kumba ka i mynta. Khamtam lei lei kumba phi i mynta. Ba shadien jong nga ïa kane ka building ba thymmai, kaba kum ngi ngim poi pyrkhat ïa ei kumba kum ka dong ruh ba teng teng ngi la long kumba ngi ong ba kata ka skul Grace Care ka ïoh, balei kata ka skul Grace Care? Bun kiba ong ïa ka shnong ka thaw, namar kane ka skul ka don sa kawei ka skul ruh, kata ka skul SKC. Kata bapli ka teng teng kam ju kham ïoh ki jingtheh kumba ïoh kata ka skul Grace Care. Te na kata ka daw khublei bah ïa phi ka jingleh bha jong phi na kata kane ka skul. Ngi sngew ban ai ka kyrkhu kyrdoh na ka bynta ki nongïalam jong ka Managing Committee ïa ki nonghikai kiba la trei shitom miet la bad sngi ban ai ka jinghikai na ka bynta ki khynnah kiba donkam ïa ka jinghikai ha ba dei bad ka jingstad pyrthei, bad khamtam eh kaba ïadei bad ka jingstad ha ka akor ka burom. Ngi sngew don bok eh shikatdei eh nalor jong kiwei ki skul kiba don hapoh ka shnong Mawlai Nongkwar. Ka skul Grace Care ruh ka dei kawei ka bynta kaba la noh synñiang sha ki paidbah, sha ki longïing kiba don hapdeng ka jingduk ka jingkyrduh. Kane ka skul kumba phi tip ka la ai jingkyrshan kaba pura ïa ki longïing kiba duk kiba suk. Kaba la ai kyrshan pura ïa kito ki longïing kiba don ki khun swet. Kiba phi tip hi, lada ngi ujor bad kiwei ki skul hapoh Mawlai bad sha kiwei pat ki bynta jong ka sor, nga tharai wat tang ka jingsiew ruh kum ka shnong Nongkwar ka jong ngi ngim pat sngew lah ba ngin leit sha ki skul kiba kham biang. Hynrei ngi sngew don bok pat ba kane ka skul kaba don hapoh ka shnong Nongkwar kaba la ai ïa ki khynnah ïa ka jingnang jingstad bad ki la mih ruh nangne kiba lait ïa kata ka klas 10 lane ka matrik kumba phi ju tip ha ki snem ba la leit. Ngi sngew kyrmen skhem ruh ba kane ka skul ka nang ai shuh shuh ka jingshakri na ka bynta ki duk ki rangli, na ka bynta ki khynnah kiba don sap ha ka pule ka puthi ba ki nang kham tip kyrpang eh kumba ka skul ka ju hikai ruh ha ba dei ka moral science. Ka jingtip ïa U Blei, ka jingtip ïa ka akor ka burom, ka dei ka spah tam kaba don hapoh ka jingim jong uwei pa uwei u khynnah lane kawei pa kawei ka khynnah skul kaba don bynta ha kano kano ka jingpule. Ka Dorbar Shnong Mawlai Nongkwar, nga sngew ban ai khublei kyrpang eh ïa i MLA i Bah P.T. Sawkmie, nalor kiwei ki skul i la theh bun bah ki jingai na ka bynta ka jingpynbit pynbiang ki jingdonkam jong ki skul bapher bapher. Mynta ruh i la ai kyrpang ïa kane ka ïing skul kaba ki khynnah jong ka skul jong ngi kin lah ban pyndonkam ha kaba kyrpang eh kaba long ka jingïada na u slap bad na u phria. Kaba khatduh nga sngew ban ong na ka liang ka Dorbar Shnong Mawlai Nongkwar, ngi tip ki nonghikai bapli ki long kiba trei shitom miet la bad sngi. Hynrei lada phi phai pat hapoh ka jylla jong ngi, ki nonghikai ki dei kiba poh tam hapoh ka Bri U Hynñiewtrep ka jong ngi. Kata nga don ka mynsiem kum u nongshong shnong, ka dap ka jingsngewkhia naduh ka mynsiem bad ka dohnud. Lada ym don ki nonghikai, nga tharai ka jingstad kaba kat kane ki nongïalam hapoh ka assembly lane ha ki district council kin ym lah ban rung bad ban long ki nongïalam jong ka jaitbynriew jong ka state ka jong ngi. Ngi sngew don bok ruh ba u MLA ka thaiñ ka jong ngi, uba ngi ju i na kawei ka por sha kawei ka por, uba trei shitom bad uba ju ïasaid ruh ha ka dorbar jong assembly. Bad ngi sngew kyrmen ruh ha kane ka por kaba mynta, nga sngew ban request ïa i Bah iba don mynta ruh kumba phi ïohsngew, i don hapoh ka UDP, lehse i don ruh hapoh ka sorkar ka jong ngi. Nga sngewkhia ka mynsiem kum ka dorbar shnong ban ïohi ki jingjia kine kiba la leit na ka bynta ka daw ba jong ka jingnang jingstad, ki hap ban shah thngan, ki hap ban peit miet peit ïong na ka bynta ka hok jong ki khynnah kaba ïadei bad ki nonghikai. Nga request mynta ïa i MLA ka thaiñ ba in ïasaid lem na ka bynta ki nonghikai bapli ki jong ngi, kiba la trei shitom miet la bad sngi ban ai ka jingtip, ban pynithuh ïa u A u B u C, ban pynithuh ïa u A u B u K na ka bynta ka jingnang jingstad bad ka jingsdang jong ka jingstad ka jaitbynriew ka jong ngi. Nga kyrpad ïa i ba in ïasaid lem ban ïada kyrpang lem ïa ki nonghikai bapli ki jong ngi kiba shah lanot lada phi pyrkhat ka jingstad kaba ai ma ki ïa ki khynnah kiba donkam ïa ka jingstad, ki la trei bad ki la ai lut ïa ka jingstad kaba don naduh ka mynsiem ka dohnud. Hynrei lada ngi phai pat ha ka jingsiew, nga tharai ki nonghikai ruh kin kubur lem bad nga ka dorbar shnong ba ka jingsiew hi ka long barabor kaba tlot. Kata ka dei ka jingshisha. Na kata ka daw, kum ka liang ka dorbar shnong ngi pynpaw biang sa shisien ba u MLA ka thaiñ ka jong ngi ryngkat kiwei pat kiba don hapoh ka sorkar kin ïasaid kyrpang lem khnang ba kin ïoh ïa la ka jong ka bynta ka hok long briew man briew bad ka hok ban ïalam ïa ka jaitbynriew, ïa ka jingstad ka jingshemphang bad ban pynbeit pynbiang ïa ka longïing ka longsem ka jong ki. Da ka jingisynei jong U Blei ki la plie ka lad lynti. Bad da ka jingisynei jong U Blei ka Grace Care ka dang lah ban ïeng bad hapdeng ki jingba bun ki jingeh, khamtam ha ka por jong Covid, ngi la kynmaw ïa ki ar snem mynshuwa. U snem 2020, 2021, ngi la mad ïa u Covid. Bun khynnah skul kim man skul shuh. Ki kmie ki kpa kim ïoh shuh ban siew ïa ka bai skul. Hynrei na ka liang jong ka Grace Care, da ka jingkyrkhu bad da ka jingisynei jong U Blei, ki ïai bteng bad ki long kumne ba long mynta da ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Blei un kyrkhu na ka bynta ka Grace Care. Ka don kane ka mynsiem, ka mynsiem ka ban shakri bad ka mynsiem ban leh bha ïa kiwei. Kham bha kaba leh bha ïa kiwei ban ïa kaba na ka liang jong ngi ngi pyrkhat na ka bynta la jong. Ngi sngewkmen ha kane ka por mynta bad kumne ngi ïeng ha kane ka jaka kaba ngi ïeng ma nga. Ngi la ïohi ïa kane ka kamra skul kaba thymmai. Bad nga ngeit skhem shen ha ki snem kiba sa wan, ka bynta kaba shapoh ruh ngin sa ïohi ba thymmai. Bad kata ka lah ban long da ka jingkyrkhu, da ka jingisynei bad da ka jingryngkat ka jong U Blei. Bad ngi sngewkmen ban ong ha kane ka por mynta kumno khmat, ngi la ïoh ïa kaba kner ïa ka kti ka jingïarap ha ka bor iba rit. Ïa kane ka kamra skul la sanction ha ka amount kaba 9 lak tyngka na ka mini scheme jong nga. Ïa kaba la sanction ïa kane. Kumba ong mynne na ka liang ba wan seng, dang don bun ki project hapoh jong ka shnong. Ïa kiba na ka liang jong ngi ha kine ki bnai kiba sa wan ngin sa plie pat ïa kiwei ki project kiba dei hapoh jong ka Nongkwar bad ïa kumjuh jong ka Mawlai constituency hi baroh kawei. Kumno khmat, ka dei ka bynta jong nga ïa ka ban pynlong ïa ka Mawlai constituency kaba roi kaba par ha baroh ki liang. Ha i bor barit ngi pyrshang hi ban peit ïa ka jingdonkam baroh kiba dei jong ka Mawlai. Ka Mawlai ka la heh, ka la hap ïa kaba ngin trei shitom. Ha ka bor jong nga, nga ju ong ka bor jong nga te ngam lah. Baroh khoit ka dei ka jingplie lad plie lynti ka jong U Blei. Khlem U Blei ngin ym long ei ruh em. Ba nga ju ong kane na ka liang jong nga, nga buh shuwa ïa U Blei ha khmat. Bad kine kiei kiei baroh ki dei ki bynta ba ar. Ka jinglong ba ïeit jong nga ka long kaba ar. Nyngkong buh ïa U Blei, U Blei la plie ka lad lynti kumno ba ngan kner ïa ka kti jong ka jingïarap na bynta ka jong Mawlai constituency bad kumjuh ha i bor barit kat sha katba nga lah ïa kaba ïarap. Te ba ngi phai shane ka skul, ym tang kane ka skul, hynrei skhem ki skul baroh kiba don hapoh ka jylla hi baroh kawei. Ki nonghikai jong ka skul, ki nonghikai, kumba ong mynne na ka liang jong secretary jong Seng Samla ba ha juh ka por president barim jong ka Seng Samla jong ka Patarim ba la pynpaw ha ka bynta ba i nonghikai. Ka dei ka jingshisha ba i nonghikai jong ngi ha kine, ha kane ka kynti mynta ki la mad shisha ka jingeh. Ki nonghikai ha kane ka kynti mynta, ngim pat ju kynmaw ba ki nonghikai ha ki snem mynshuwa ba ki nonghikai kin shah thngan, Ki nonghikai kin sah miet hapoh surok. Ki nonghikai kin kren pyrshah ïa ka sorkar. Namar na ka liang jong ki la ban ong ki dei shi bynta jong ki nongtrei kam sorkar. Ngi la kynmaw ki nonghikai SSA. Ngi la kynmaw ki nonghikai jong ka FASTOM. Bad mynta ngi la kynmaw pat mynta ha kine ki sngi ba dep sa ki nonghikai ki contractual teacher. Ki contractual teacher ki la na ka liang jong ki ruh ki la sah, ki la thiah miet ha surok. Bad kaba sngewsynei ba na ka liang jong nonghikai, nonghikai ki la mad, ki la mad khamtam. Ba na ka liang jong ka sorkar, ka sorkar ba ïalam na ka NPP. Kaba na ka liang jong ki, ki la ai tear gas. Ki la i kumto nonghikai bapli wat ïa ki nonghikai ki kynthei. Ym shym la map shuh ai tear gas. Bad ngi sngew nguh ïa U Blei. Bad hapdeng jong ka tear gas kaba ma ki ki ai, ne ym shym don mano mano mynsaw. Lane ym don mano mano ba jia sngewsih. Ngi sngew ïa U Blei namar kane. Namar ka jingisynei ka jong U Blei ngam tip ei ka ban jia. Hato ka sngi haba la ai tear gas na ka liang jong ki police ïa ki nonghikai contractual teacher. Kaba sngewsih ka long ba na ka liang jong ki, na ka liang jong sorkar. Haba dei ba contractual teacher, mynta nga tip ïa kaba shai. Ba contractual teacher ka long mynta kiba la shah terminate, ki dei tang ki nonghikai jong Khasi Jaiñtia. Bad kumjuh shapoh Ri Bhoi. Hynrei ki nonghikai contractual teacher jong ka Dadenggre subdivision kim shym la shah na ka liang jong ki ïa kaba kin duh ne ban terminate. Ka long kaei kaei kaba sngewsih haduh katta katta. Nga la kren hapoh assembly haba dei ban jingeh jong nonghikai. Hynrei ka long kaei kaba sngewsih. Ha kaba dei bad ka sorkar NPP, ki paidbah hap sngewthuh bha. Sorkar NPP. Hap sngewthuh bha ïa ka jingeh kaba ha kine ki sngi ngi la mad lyngba jong ka sorkar NPP. Paidbah baroh, uba duk, uba suk, uba jynjar, uba shitom, uba bieit, uba them, uba nang, uba stad, baroh la isih lut ïa ka sorkar NPP. Namar balei? Namar ki kam kaba ma ka ka leh ha kine ki sngi mynta. Ngi khmih lynti, u snem 2023 un don ka jingkylla. Ka jingkylla ba ngin ïoh ki briew kiba biang, kiba bit, kiba don ka mynsiem. Ka mynsiem na ka bynta jong kiba duk ba suk. Ba nga sngewkhuslai bha kine ki sngi mynta ba bun ki samla jong ngi la nang la stad. Ki la wan pass ki jingpule, ba ki har rukom na shabar. La ki dei mat computer, la kiwei ki account, la ki dei kiwei baroh ki jingpule la wan shabar. Khmih lynti ban ïoh kam. Ba kham bun ba sngewsih, ba bun mynta ki consultant. Ba bun ki consultant la wanrah na Tamil Nadu, la wanrah na Kerala, la wanrah sha South, ban trei consultant hapoh Secretariat. Ha Secretariat, la bun ki briew kiba nabar na Kerala, Tamil Nadu ban trei consultant. Ba sngew, ba sngew ki samla jong ngi la pass bha. Hynrei ym don mano mano ba la pyrkhat na bynta kane. Kane ka dei kaba nga sngewkhia bha. Ba nga don ka jingkyrmen ba na ka liang jong ngi, ba na ka liang jong ngi, ngi khmih lynti ba ïa sorkar hi ka donkam ïarap ïa u Khasi u Khara. Lane mynta na bynta ka Bri u Hynñiewtrep jong ngi. Lane Khasi Jaiñtia Garo ki don ïoh kam ïoh jam. Dei kaba sngewlyngngoh ba ka sorkar NPP ka dei ka sorkar ba khat na ka bynta kiwei. Te ngi pynpaw kane ka por mynta ka long ba ngi sngewkhia ïa kine kiei kiei baroh kumno bishmat. Ba don ka jingkhlieh na bynta paidbah. Nga sngewsynei mynta kiba duk, kiba suk, kiba jynjar, kiba shitom, kiba kduh hiran. Haduh katta katta ki samla jong ngi, lane ki longkmie jong ngi. Kaei kaba ngi don kumno bishmat. Nongpynpaw ban peit ïa mynta, ïa ka duk, ïa ka suk, ka jynjar shitom. Ka jingkyrpad jong nga ïa khamtam ïa paidbah nongshong shnong jong ka Nongkwar, ha Nongkwar bun kiba duk kiba suk. Bad kumno bishmat, ha i bor i barit nga pyrshang ïa ka ban kner ka jingdap jong phi. Bad khmih lynti ba na ka liang paidbah. Nga sngewkmen ba na paidbah hi ba phai, hi ba khabun hi phai sha ka liang jong ngi. Hi phai sha ka liang Bah P T Sawkmie. Namar ba ngeit balei, balei ba ki shu shai ba na Bah P T Sawkmie u don ka mynsiem. Ka mynsiem kaba ïarap na bynta kiba duk kiba suk. Ka kam nongmihkhmat khamtam kam MLA. Kam MLA ka long kaba suk. Kam MLA ka long kaba MLA kam dei kaba suk. Kiwei ki kam nga lah ban ong ki dang suk, namar balei, namar ba hap kim dei than ban ïadei bad kiba duk kiba suk. Kam jong nga la ka dei ka ha ïing ha sem, lane ka jingeh ha ïing ha sem, lane ka jingpang shitom, lane kino kino ruh. Na ka liang jong nga hap ban peit ïa ki paidbah. Te nga sngewkmen ha i bor barit nga ju pyrshang ïa ki paidbah. Paidbah, na ka liang jong phi, phi phone ïa nga, phi kynduh. Haba phi donkam phi kynduh, pang shitom kynduh, sngewsih kynduh, darong sdang kynduh. Ym don jingeh. Bad phi hap sngewthuh bha ïa kane. Donkam nongmihkhmat uba suk ban ïa phone. Donkam nongmihkhmat uba suk ban ïa kren ïa khana. Donkam nongmihkhmat uba na ka liang jong phi da pynpaw ka jingeh jong phi. Ym ki nongmihkhmat. Ym nongmihkhmat mynne bong ba seng, ki nongmihkhmat ka long ba ki kam nongmihkhmat. Lei ka mynsiem shakri, ka mynsiem shakri kam don. Ka ong paidbah ba ki nongshong shnong jong Nongwar bad jong ka Mawlai hi baroh kawei. Nga sngewkmen kumba ka long mynta hi ka shu phai la hadien Mawlai, lane mynta sha kti shapoh Mawlai Them jong ngi baroh baroh hi ki ai ka jingshaniah. Bad nga ngeit skhem da ka jingshaniah ka jong phi ka dang lah ban ai ïa ka jingshakri kaba bha bha tam ha ki por bad ha ki snem ki ban dang wan. Te sa shisien khublei shibun eh na ka bynta ka Grace Care, na ka bynta ka jingtrei shitom jong phi, khublei na kyrkhu na ka bynta ki headmasters ryngkat bad na ka liang jong ka committee baroh, na ka liang jong ki nonghikai. Te na ka liang jong nga nga don ryngkat bad phi. Skhem ngin ïa ïai bteng, ngin ïa ïai bteng. Ngin ïa ïai bteng ïa na ka liang jong nga jong phi ïa ka ban peit na ka bynta ka jingdonkam jong phi. Kum ong mynne bad ong mynno, haba ka dei ba ka jingïarap, haba dei ba jingïarap, phi sngewthuh kumba long mynta. Na ka liang jong nga hi haba wan hi ban wan pynsngew, wan ïathuh, wan ban kyrpad, nga kloi ban ïarap. Haba na ka liang jong kiwei ki bym pynsngew, ki bym pan, ki bym pan hano rukom ngin ai jingïarap. Mynta nga da wan mynstep kawei ka skul, kawei ka program ha kawei ka skul. Nga ong ïa ki peit baroh shi katta na ka liang jong phi, phim shym pynpaw ïa ka jingdonkam jong phi. Kiwei ki skul baroh ki la pynpaw, ne na ïa phi pynpaw. Ne mynta phi la pynpaw, ba nga sngewdap ïa phi ne ong kata ka shu pher, namar ka election ka la jan, ka sorkar kam ai skim shuh, ne hapdeng jong kane, na ka liang ka jong nga hi, na ka liang jong nga ngin dang peit, ngin dang khmih ban ïarap ha kaba dei bad ki bynta baroh.